Kajing kuble ye phi ka nega step ka bamenta sai sin pat ngi pedeng sung bhai phi baro ki para bangit bat ki parlok ki baju sha score bat pet ya ka good news tv lamba jong ka youtube channel nga haka nega step nga kwa banya pusan bat phai naga wei ka banta jong aktin ka jong ublei ka balong naga gospel ulukas kal nong ka bakhat san ka dikhot ka bakhat wei hadu ka ba arfuei bat ka phang pedeng ka long ka jing it ba ukpa hagane ka banta ka kren shaphang ka pharsi ukhun sarong auria hangne ka yathu shaphang uwei ubriu ubariu spa bha udon arngut ki khun sinrang haka wei ka sngi ukhun ubaar ulapan ya ka bha ka jong u nala ukpa te ukpa ulapan benta haki yala ka jing im lapan benta haki yala ka jing im hapdeng ki jiu ki khun sinrang ki jiyo pateng ya ka spa ka ying ka sem jong ki na ukpa ukhun nungkong uyo ka benta ka bakham he ban ya ka jong ki wei pat ki para bun sin ka long hadu arsha ya ki ei ka ba ki para ki yo te om bun kisngi uta usamla ubalong ukhun ubaar haba ulayo ya ka benta ka jong u bat ulami no nala ka jong ka ying ka jing sngo si kthang ukpa banyo sngo ba ukhun jong u upan ya ka bha ban let sagari bajngai ban penserwa no ya kata ka benta ka jong u hakikam aurie henry u ay kata ka ba ukhun ukwa hapdeng kata kari nongwei katba une usamla ulanang penserwa yala ka jing im bat ya ka jing don jing em ka jong u kensan lawan lap ka nem sniu ka bakrau bat om don e shu yu u ban bam ulas dang kerdu ulawat jing bela banyo pendap laka kpo ulaya lok bat pan jing trei na uwe utrai snong kata kari bat kakam ba ula la bat kakam ba ula ban ai kalong ban ap sniang kala dei banlong kajaka basong ki bom dei ki jiu namar ki jiu kim juri sniang lanyo bom khut ye ki sniang katkum ka hukum umoses hakatu kapor abangila ban shem tab Deuteronomy kalnong ka bakhat saw ka dikhot ka bapra henry uni usamla uladei ban trei kata ka kam ka baki jiu ki khen ka bapo tam hangne ringkat bat ki snyang ula pendap yala ka kpo da ka jingbam snyang kita ki kop so ding ha Palestine udon uding bagi khot uding karop une uding open mi kiso ki badon jingsop kum ki prisbin bat ki basyong syapo hadu menta ki jubsa ya ki jingri da kini ki jat dingso ki briu ki badugru ki bam ya ki ban penkedang yala de hapdeng ka jenjar bat sat ka bakat kata kala penlong ya une usamla ban kendit benriu ulakan mau syapang ki syakri ukpa jong u kibadon ka jingbam kerhai bat kim je kerdu henry mangapat hangne ngan sayap thengan ulakren webriu hangta bat hangta hi ulakut jingmut bat diang jot ban let pai sala ukpa ban ong kopa ngalale pop ya ka beneng bat hakmat jong me tengam long shu ubadei bon khot ukhun jong me to penlong yanga kum uwe na ki syakri jong me prabangit beit katnongut na pedeng jongi kibala long sisin hakajing im kajing long kum ukhun sarong aurie kibom ko ngu ya ki kimi ki pa bar kibala pensngusi ya ki kibala phaidin na ublei ne kibala ngam syaka jing auria bat kajing thala jongka pop hato ngihun ban sngu sarong ban om phai pat sa utrai ne ngisngu kutlat dakum no nginwan phai pat sa utrai para bangit kaktin jong ublei kapen kan mau
yangi naga gospel Matius kalnong ka bakhatwe kadukot ka baar pupra ko ong towan hanga phi baro ki bathat bat bakia ka jingkit dengan penjam ya phi kane kalong ka jingkhot ka jong ublei sha ka jingkela ka bamut om don ro ka wei ka pop ka ba ublei umla ban map ladangi wan pai sa ka jingkela ka bamut ka ba shisha kumbawan pai ukun sarang aurie shala ukpa ubleiru undas ngeu bahae ya kita kibawan pai shau de ka jing ijba ka jong ublei ubalong ublei jongi ubahabneng ba ula pha ela ujong ukun bala kha marwe jong u Jesu Kris ban pen im e nakabenta jongi bat pen pelat jengi nakita ki pop ki jongi namar kum ki khun ki jong ublei ngidon ya kata ka jingkermen ka bas kem ladangi wan pai shau ngin yo ya ka jingma ngiyo i ba ka bible kaya thu shu banda ukun sarong auria ulawan pai shalaying ukpa jong u na jangai ula yo i bat ulas ngusen e yo ula mare ban pediang ya da ka jing it ban kedup ya la ukun ka gospel Lukas ko ong ka jingkemen kan long habneng na kabenta uwei uba pop uba kela kabamut ublei na benta kaburom ka jong u amen tangin let hablei ka jing duai ko pa jingi bab neng sin pat ko try ngi sngoban ai ngo ye mechanic step ya ka jing iba ka jong me pen la ai ngi sai sin konrat pan ye puson ye ka tin ka jong me ha ka ne ka por leng ba ka topic ka jing iba ka jong ukpa nam tala ki jong gi khun ko try nga duai khmat ko jong me isne bandon rakat me ko try ka jing im ka jongi le sengi kom gi khun ki jong me ko pa ngila phailandet no naga khmat ka jong me bat ngis ngu kutlat bat ngis ngu du jingkermen bat ngims ngu don lenti ko try ban phai pat chame try nga duai khmat ka jong me la don gi khun ki jong me ki bakum kita ailat bat ya rap yengi ko pa bangin la ban sham ka lenti ba ngila ban phai chame ko bak tin ka jong me ko ong ba me long ka lenti na ta ka jing im ka jongi ya rap yengi ko try bangin snu thu bat sham phang yak tin ka jong me ha ka jing im ka ba man ka singi ka jong ni IT berbukti gine bro sang tiblei ka jong me kerteng Jesu Kris ngi pan ta bom syukur amen.